jingpule na kitab jing stad klenong Blei khot iway hadu khendai Henry ki mynsiem jong ki briew hop ki dan kti Blei but kin shem jing sasti aa hakikmat jung ki babiet ki ikum ki ba layam but haba ki khlat la tharai ba ki jingjynjar badya ka jinglet no jung ki lanyo kum ka jingjan phose ki sup pen ban habapet ki briew ikum ki ba la sha pen shitom pen ban ki dab da ka jingkermen ha ka jingbam yam kilasha tenju khindiat khensoit Henry kin sayo ka jingha ka bubun namar Blei endau la tenju yaki ula shem ba kilong ki babet ya uhi kum ya ka ksiar ha ka pajwa ula phrang yaki bar kum ya ki jinknya balaterwa ya ula pedang yaki endau wan bishar yaki kinsa phernai but kinsa kinthi kum ki philia ding ha ki ding khong khlang kinsa senshal ya kiri but kinsa long kenrat halor ki jat pendriu but utrai unsulong usiem jong ki junong kito ki bashania ha u kisnu thu ya ka jingshisha but ki bas khem jinget kin yai ne but u ha ka jingeh namar ka jingai but ka jing isn ki deitang ya ki ba ulajib u Blei u ap sumar ya ki ba khui chu ka ktien jong utrai kasam arko lai kad khot iway hadu Henry try ulong unong sharai jonga ngan om kerdu upenthia yanga ha ki do lang ni bajirngam uyalam yanga harud ki mashyam upentengen ya mynsiem jonga wat lang ïaid ha ka them badum yongin me bin create jinbam yanga hakmat ki nong shun jonga me pensle ya ka khli jonga da ko nyam shisha ka jingha par ka jing is bun kin bud yanga baro shilper ka jingim junga bad ha ka ying utrai ngan shom shi junga ka gospel kat kum uyo honest ka nong ka bahandriu ka khot lai pun nyo hadu saupo baro kat ka bau kpa u ai hanga kan wan shanga bad ya uta upawan shanga ngan kan tat no namar ngalawan na beneng pande ya kamon jong uta ubala pha yanga ya kamon la jong tekani ka long kamon junga uta uba la pha yanga bangam dei bandu yanu na kito baro ba ula ai hanga Henry bangan penmi pat yaki hakasni khado hoot kabau khpa ukwa kalong kane bagito baro kiba yo ya ukhun batnget ha u kinyo ya ka jingem bam chakun bat bangan penmi pat yaki ha akher kasni ka gospel jong utrai